Kipolet ke is kasil sementa kila pelong ye ke jingtwet ke bajor yo samla runar ka durkmat ublale ke kampo jaj ya kawi ke Khynnah ke step jong ka arflai terik jumang arachar pesan ha ke shnom sosun kani ke jingja ke dei ke bedei ba ke jingsha Khyllied Skad ke Khynnah hautei runar ubla ka durkmat akapor pakadang kieu na kimo kendon naga jingdon ki CCTV camera kani ke kam kalapau perthei batru banyo panpenpreng kubor ya ke jingdon kum ki te ki brio ki betmu ban tambor ya ki Khynnah da ki jingle basniyo ke jongki ki pulet ki bla shim khia ke ni ke jingja menta ki dang pelong ye ke jingthwet ke bajor ban lap yu niu samla ka durkman batru rayo jingtep bekila debru ban pedyang ye ke jingu jor ki kimi ki pa chong ke te ke Khynnah warla ki dang peteng ban wat yu te samla ka durkman ki pulet kila debru ban register ke te ke jingja Hapoh ke POCSO Act bat BNS Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya